Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka Green Tech Foundation kala mi syakmat man persya ia ka jingwan ra ka sarkar klek haulang jong ka Meghalaya Democratic Alliance ia ka E-Factor Experience Limited na ka Jilla Uttar Pradesh Hanong Khalam Wildlife Sanctuary na ka Banta Banshna Yik Resort ni ki yeng basa ka Skywalk bat ka Water Sports Zone. Haka jingakran baka Batesi TV haka khatsantri uyayong azak pesan. Chairman jong ka foundation uba H Bansiudo Nonglang. Ulai thu baka sarkar kalathmu ban pelut kumba arpulai kror tingka na ka Banta Banshna yakni ka project hapo Nong Khalam Wildlife Sanctuary kabadon Haribhoi District bat ka badang hab hapo ko umling CNRD block bat kamru baka E-Factor Experience Limited kaditang kanong penyat ikita masa hendrai kam di ka kunhun jong ki riu shampang ka bapetru ban yada yakamei mariang. Ulong baka Green Tech Foundation, company yang setia yakni ka project balawanra, daka sarkar ban penthut penwit yaki merat ki ba im ki basa haka klau Hanong Khalam bat ongru baka Nong Khalam bat Kanarpu Wildlife Sanctuary. Kila day lupa ki Eco Sensitive Zone, bala penmena daka Ministry of Environment, Forests and Climate Change, ka sarkar India House Nam arza khatnyaw. Kabamut bakim de syuk ki jaka ki bala ban kata kulmar. Haka baya day bakani ka jing persya ka foundation kalap haru da ka jing tho sya menteri ka tanat jawab kai perthai ka sarkar jilla uba poleng do. Nakaling jong Green Tech Foundation ngi la UI ya katu ka project ka bagi nakaling ka state government ki thumu ban wanra ya kata ka eco tourism infrastructure project hang te po Nong Khalam Wildlife Sanctuary kalong ka aka kamdei tang ka aka ba pensusi indai kalong ba thamula bat kalong ka ba kenditru lese bangin perkhat ngidei pan sothu ningkong ba ka jalame gilya ka jongi ngidon tangkat no teli kita ki sanctuaries tang sau teli kawei ka po kani ka Nong Khalam Wildlife Sanctuary po Ribhoi ka baar ka Narpu hangtei po Isjentia ka balai ka Siju hangtei po Saugro Hills bat ka basaw kadi ka Bagmara Pichaplan Sanctuary hangtei hapo Saugro Hills kabalingo kalong ba balite pihab bandalait kta yagini kai ka jingmut sanctuary piliban sothu ningkong kai ka jingmut sanctuary kadai ka jaka ka ba ngin safeguard ningkong yagini ki wildlife nang ta kini ki natural habitats ki bangyo ki ding ki sentiu ki skot ki balalong gerpang hatu ka jaka pi kiong ba kimut ban wanra ya kata ka E-Factor Experience Limited kabadai na po Noida nakambakla natay na po Uttar Pradesh balay te ba pisuan rak ya gini gibro claim don kano kata ka propol consultation bat ki pajba bat kinong sungsno pikum ka Green Tech Foundation ngibun ba ki environmentalist bat haba pikta ya ki sanctuaries kamdei ka kam bakai ngatrai ki bobun ki kini ki badai na ka environment bakrau ki sotu ba lada piwanra ya kita ki infrastructure project ha katai ki jaka menta hana ki ong bakin tei ta ki resort kintai ya kita ki skywalk kintai ya kita ki water sport zone kumno ki ong tai haba pi mud ya kita kandon am ke jing pen khalam ding kandon am ke jing ti khandau POE ka baji apo Hyderabad kini kisni baladap barok goi kari ka khiwin barok goi kari ka don haka kelalong kumba pelu kemding katai kabaji apo kanchang te apo Hyderabad nomor balai ki kta ya itu iklau kabala along kerpang hak tu area hangi lai menta kimut ban kta ya ka sanctuary te nganong ya pi kanai kamdei ka kamkai kimut ban penlut arpolai kror mo nang bakla but pendapat bah kini kiban implement ya katika project hangtei ru dangam bakla ki event management plan event management firm kimdei kita ki expert hakane ka kam ban pej ya kamaryang te kane kalong ka ik ka basngusi bat nakaliang jong ka Green Tech Foundation hi ngin numla ban priang sakawei phidiban tip bat phidiban suthu ba Kanong Khalam Wildlife Sanctuary bat Kanarpu Wildlife Sanctuary kila day lupa kita ki Eco Sensitive Zone kibana kaliang ka MOF ECC Ministry of Environment, Forest and Climate
change kila dam ban notify HUR hajar khanyo ngi snuthu menta ladangi ong ki eco sensitive zone ngathrai phi snuthu ki de ki jaka ki bomlong ban lek ta kulmar ban lek penthot kulmar balai pi habda bis kane nganong ai pi kam desu katang kajing bisni para breu kala di kajing bisni wat ikimrat ro kimarat ki basyong suk syong sengan hang tai ka jaka phimut ban penlej penthot phimut ban lej pendik phimut ban lej penjot ya kata ki area lada pismu pahu pisah hadu kata-kata invest sakitu ki area saudong jong kata ki snong ngathrai ya kata ka nongklem wildlife sanctuary ki cover da ki lightly ai ki block jong karib hoy invest sakitu se ke ecotourism kitu ki area saudong bagi nong snong nang turu ken nomon ya tur thana ka klau ban ya be ban siat marat but kin ya and livelihood ya ka ai ka ba lada ka pi promote ka tourism ha tu ka saudong jong tu ke area kane hame khilai ka kamram ka jongi wat sngap sngubha wat sngap ya kani ka mat namar bal dangi kta ya ka wildlife sanctuary season kta kandu senang te dei halor jong ta kan nongrem bat menta ka sngi marmar ngi lapha ki petition shopo environment o shopo tourism minister iba pol tengila address ru show chief secretary ngila pharu show PCCF jongga forest ngila pharu show uni biodiversity board jongka state meglia ka jongi but tangkani ka wingi kwa banong ba ka green tech foundation kadi ka kanhun ka batrai ngimdai ka kanhun ka ba layang lani la thau ban shu persha lani ban shu criticize ye kinu project apo jonga jela ngidai ka kanhun ka bada paj benia ka bada wat benia bat ka bada toket ba jawaban keren te tangkani ka wei ba nakaliang ka green tech foundation kamdei ka kanhun ka ba mi madan ban yakhi ban parta ngiju penon kami ukulom rel da pikta ya ka nongklam wildlife sanctuary token mau ba nginom shong klik ti dalai le ru nginom sha bat nginom ailat hero snubha withdraw mardor ya katu ka kontrak ka ba PI uni facto experience limited ubadai na po Noida Uttar Pradesh na kumno ngim don kam gini konsultan ngim don kam gini ki firm ngim don kam gini companies ki banwan nabar ki ban chuan le rak ki ban chuan le try hangi ngi don kam ban preserve ngi don kam ban conserve ya ki ki bangi la don lupa barsa ka wei ngakwa ban ong balai phim shu I bai ya ka nongklem wildlife sanctuary kumba kalong lada pikwa wan pelaj biang ki marat hang tai khambon lada pikwa thung gini ki endemic species ki state 3 ki jongi hak tai ki area lada pipahu pisah hadu kata-kata le kumba pile anan polok ngim tu kelar kasora ka don kam investment ka bahe ban promote tourism menta kanong knum ka don kam ya ka investment ka bahe ban promote ka tourism ka ki area kidang bun ki jaka watang ya ka tourism policy 2023 ru ngim padala ban implement hadu kat kini kisngi bakan sustain bakini ki jaka internet ki tourist spot ki jongi bakene kenumja nomor kilapun tang ki jaka ki bajabok sudah menta pimut ban lek ta sahang tai te kane kalong ka ke ba penkendit le se nganong ay pi kanan polok menswa kadi ki jong no kadi jong forest department kani ka nirupak kadi jong forest department menta ki poi hano ki poi hak tourism department penkala tourism hop kajaka ban syarung ban syami ki bru ban sya syat ban sya kemenang tu hana-hanan polok lele mata sipo bjim sa plibat he teto kata kani da kawi tang bangi ong bakini menta ki jaka ki badi jong forest ubala conserve bala preserve ha ki badai ki protected area ki poi tourism menta ki la kalakum ni snubha wat penlong ya kanong klam wildlife sanctuary ru kumjo pingej ni pingej lada ki yo ban implement ban initiate ya kani ka project hang te po wildlife nong klam sanctuary klamar tatin kan kala kum ka biological path badaba kala kum ta ngindu usna ngindum don kam man yakran sibun ki ngathrai kum gi nong snong kum ki pajba ni snuthu hi ba ka ki sanctuary kidi ki jaka kerpang nam taki merat nam taki ding nam taki kenbat ki balong kerpang
kau sakawai ku maong mene ba like ba katai kadai ka like na ba kadai ka taka wildlife sanctuary kadairu ka eco sensitive zone kadairu ka protected area ngide masutho kanarpu wildlife sanctuary bat kanong khlam wildlife sanctuary kadai ki protected area te ngide ban tebru ba menta kumbang epi menta ba ngidon tang sauteli kita ki sanctuary sepo kastet tang arteli ngidon kita ki national park kanokrat batka balpakran kabamut mentang ngidon tang ruteli te kita ki balong kerpang na menta ki marat ki mereng ki bangin ailat bakin tiasuk bakin syongsuk hakitu jaka tang kumba lai sauteli sungu bahawat kata ya kanong klam wildlife sanctuary namar kani kamdei kakam kebakai ki environmentalist ngatrai ki suthu bha kani kalong very sensitive kamdei kakam kebarit but kadai ke bangin sadu ngin sajak kartang senon lada pilek lumare ketika jaka kumong meni kalong ba hajing syangi dang yo jing tip menin halor jong kane nomor ngai ba kala don kejing fly saki print and electronics media kini ki singi ki baladap bana kali angka tourism department hinga tharai nomor ki mud banle eco tourism ba kila ai kata kontrak ki uni eco factor experience limited na po Noida na mata kata 23 crores tinggi dang yo jing tip menin mars yo jing tip ngi menta ka singi hingi la panhar ki jing thok baro kumau ya fish po tourism minister siapa chief secretary siapa PCCF jong forest siapa biodiversity board tinggi la pa ki jing thok ngin sampai ke respon bal dang imyo ka respon ru ngin sa nang follow up bat ngin sabuden sakawai ngi dei ban suthu hang ni ba phi ngi dei ban tepru ba dang ha kini kisngi baladap ka Honorable Meghalaya High Court ka issue na me katu order PL number 2 2024 ko ong ba light no kita kiding teh light no kita kiding ki ba menta ki bu ha ka jingma bakin sa klam no pila ban pen klam penrei penomla ban pen klam pathar penomla ban pom pathar penomla ban supenjot pathar kam tami kini kiding ki bala he ki balasan kala khang persya kani ko order jong ka high court tebakan mata apa wildlife sanctuary nong klam ldap kaklau sudah ldap pimut baniatai kita ki resort hangtai hana kita ki skywalk kita ki water sport zone ne kumno piniatai kumno ldap klam don kita ka jingti ka jing pen klam ding tingi halor jong kata kano epi ngin yang skam ban ngin persya bha halor jong kani ba kanum dei hiru tang ya ka nong klam wildlife sanctuary lada pikta gini sauteli sanctuaries bat gini ki arteli ki national park po state am langi haban yakun daka ain ru ngin le langi haban ya mi du paj baru ngilong ki bakloi